ngàn siêu clear ya phi ba it ba thia ngam don la don jaga ya nga ha pur thei shong yeng ba sa ngam don la don jaga ya nga ha pur thei shong yeng ba sa la jan ki sni ki ya pan ya don lang ba la ya nga la jan ki sni ro mi ngas mo ba hasan da jam pi ya nga la jan ki sni ro mi ngas mo ba hasan da jam pi do nut ka pan swai men sim ka pen khuslai ya ching im ba shi tang por tang umat na nga kitlor ching mot ching perkhat baro kishulang le no ai no haba no sip ya nga la tho tang shi tang por